Shubor nagaslem jong unongsan hima. Wayu samla nagasinong maurang keneng uba arbiang kam karsomat wala penbena hak sengi balang. Ba unmi kum ukertong banekon haka election siteng samoy ha maurang keneng constituency. Uniu samla uba naka maurang keneng dong pedeng sinong udai bala pendep ya kejing pule nursing profession na Bangalore. Bat pentbet kerpang hakaliang ka CTVS habai keren ba dunong sanyima usamla arbiang kam ula penpau ba trang ban syakri ki pajba jong ka than la jong bat ula ong ba usngau thu ya kijing e jong ki pajba nadu ba utraikum unas namar ula lab ba ki pajba ki kendu bun kijing e khamtam habai dei bat kilat banyo jing sumar shu ula ong ru balada upoi syakathong unsim kilat kumno ban penbiang nengkong e ya kilat jing sumar hapo kathanyi bro kawai uniu samlau lo ongru ba kiwai pat kijinge kipajba kamaurang keneng kadai kijingduk ha kaba kipajba kimyo kalat kababiang ban kentiu ya kayo kakon ula ong kanang mi kisngi bun kisamla kilanang lastat bat ha kabakut pat kipoino sya ka kamrep hooj amla ban ai kam sorkar raidon kam ban thau kilat ba kisamla balanang lastat kinla ban yang hala kijong kichat abakali nakasang ayu temu ban pandiket ban long ukertong uloong balada don kiseng sanghima kibatrwa unsa shim ya karai nakanu kaseng tangba uladep rai lupa wa unya kun be hak election siteng samoy wadada dei bini kun kum ukertong klem sengru mangau ba arbiang kar sormat basyong basa hapo maurung keneng plengsnong ngakwa ban pentip sepai ki pajba ba nagaling jonga hai ngadon gajing temu bangan yakun ni kena election jong keba election jong ni usniam arhajar arfwi te kajing petip kelong kebakam kesan kelong ba nagaling jonga ladang amyo ya ki tiket nang noro ndai ban yakun election ya kena election ngalarai bangan ya bis kemat lakadai bangan mi lakum independent candidate te kajing temu kajonga balai ka penlong nga bangan mi si election kalong hadir ka jing klat no jong iba debet nong rom te kadon ka jing penki hanga namar ba ngaladon ka jing temu ka baslam bangan mi ya ka election te ha ka jing sha kadon ka jing temu jonga bangan mi house nam arajar arfulai ban yakun ya ka election MLA henreja kan san no bai debet I klat no kindet te kalong no kum ka sibenta ka chance nga ro bangan yo ban simenta kum utrai snong kum utrai na constituency ban yami ban simenta ha ganega hakum ganega election but kalong ka sien ka ban ningkong yang nga ro bangan mi ha ka election ngampat judan kana ka link lana kan ka jingedai ma bat ki politician bat ka politics ka degasien ka ban ningkong nga bangan mi kumne sikmat bat kelak bandai ro kawai ka nuksa nam ta kiwai pat ki para samla ro ki badan ka jing temu ban mi sikmat kum gane ka benta ban sim kum gane ka benta ma bat kaya ka penlong yang bangan mi sikmat kalong ka banengkong nadu bang atrai kum unas apa bang along kum unas tengah syam sipun ba ki bro hai jong konsensi ngilap ba ki don sibun ki jing iya bat habagi tre kum kinos habagi tre hapo health department ngasyam bagi pajba kidon sipun lala ki jong jing iya de kum no bangan wan rapat ya kan ka lat ka lente bangan la ban yarap ya kai ngasung thu ba detang na ka lat ka bangan la ban simenta ban mi sikmat ban yakun ni kan election la kalong la kan no benta te kan ne ka le se ka lat yang ka ba ngan yo ban yarap yo pajba baladang apoy ha ka thong but ladang ampoi bakathong tagasyong haupai ba pat kumno ba unjit na unom jit akan kata te nakaling jonga hai ka apil jonga kalong yu pai ba bakin sengau bah ban ai jing kersian klang bangin yo ban ya yakit ya ba ya gaya ka ba ya kanong ka ki ka sion ya ya ka ki ka ya ka sion jonga konsumsi hibro ko bi te kendet rok kembang supen pa ko ta kaching aku boleh senguliam na menta ka yeng jong iba David
namar ba ngimla nakaliang jonga ba nakaliang giyang kesem he jong ibrok kuwi bar kham tam ya nak senong him brok mar kunang brok kuwi ngapen pa ko jing sngau ka khbor nga ai ka ni khbor sngoliam sa giyang jong iba David dong rum ha ha ka jing long bro habangi perkhat sisen perkhat kadon ka jing pai donut ma habangi do ka mensiam ma Henry habangi perkhat pat nagaling ka mensiam nagaling ka ba ngimla bentip kaya ka plan ka jong beli ba usim no ai ro Henry ai ba kan ni borok kan sa bet tang hai jing kan mau ba nagaling hai jonga ba nagaling jong yeng nagaling ka konsuensi borok wi ngi ai ka khubor siuliam ba wat la im don cho ka ha kan ni ka perthai ro Henry nginang i perto pat ya ka ai ka bai nginang ya buat pat ya ka ai ka bagadin jat jong ai bala lam lentai nak khmat nginang ya bot ya ka bat nginang i pembahas syura kumba i lasdang ya ka nang ni khmat bangin ya ai ka jingi tra lang ma iwi hello iwi bangin don ka mersimi e kumba iba debet ro isaj ai ka ka jingi e iwi bangin don ka mersim ka bajen sur kumba isaj pen ai i ma ki ba jong konsumsi hai bro kwi ha bro ha jing pet ke jong bro ngidon cibon ki jing na Henry ngana ai pat iba debet ilong ibro iba jensur mesim iba keloy ban ai jingmut iba keloy ban ai ketiga mun bat ibom jubo bom jubo not yana ra la kalong ha kana galing te nakaling jonga he nga su don tak te kentien ki ban ong ba ngasngo ba nga hay kum ubro na ka konsuensi ro kum bro bala ngilalong kum perlok ma te ngasngo ba la dalong ka bala la dong lat bala da ki pat ba ki ai ka lat yang abangan isim ya kan ki benta kumut nginang ye pitiang ya kata ka lingkor ka ba iba debet ila ai la sakri mensua ba nginang pembahas su nang ne khmat tengah hai kum u staff ma medical staff bami long ban mi khmat bani kit ni kam kan te ha ban ko ngasem balong ba kaban kong ya kalong ba kipat ba kisem jing ya hakaling ka baydai ba kakwat ka khya kalong ba na kajing bombyang jo gitar ha ka baydai bat ha ba kadai bandon ha popi si kadai gawe kajing ya kipat ba teng ikam ibarat ngilah ban poi sasar ngihap ban poi no seki jaka ki bakham he bat kate kajing syam jong pe ba kajing ya jong kai kalong lawat lai long barat ihap ban pelut no jika belut tang sispa tengkal su ainuksa no ma ban pelut tang sispa tangka kelah pelut no sijar tangka bat kejingdo jum to jaga kelong kido no ika sengai kido ika por kimyo su ban ye pelut por hagi wi pat ken te bat ka ba pat kelong ba kecing ia jong upat ba ha hak sinong se kathan jong e ka bai dai ba hel kelong ba kinong tre kiduna bat ka nagaling juga health department kamla ban ya tor kom ka ba ka belong kababiang kababet bagin ya cekmat kan teng nakadaw jong jing duna jing nong trero kawan ra ka jing ya upat ba te let's say kadika kani ka let's say kadika we ka apil yang ngaro ba blek ngang kwa ban mi cekmat klang bangla ban penbiang ya kino chinon kam ki badai ha kaling ka health department kamtam ha bede bakapi si long bangila ban pembiang kamtam iginong tre kamtam igino ki machine ki badai kumbalong menta tang wat tang bangin declare no suppose menta wanra ka kes ka bakam serius bangin declare itu bro bal hato bro ulade cikam ong bangila ban declare bro ban ong ba ula klat orang imnot tanah kada bangin biang gitar ngihap ong bro ulah hastom jon ngihap lino ngihaban phat no mar ka sumar ka ba kamhe te kum kini ki bro khat nagaling jonga hay ngami matangalong ba ladang apo hay katong kumot ngani lek ka pala bangan pembiang kan ya ki jinon kam jongka sah ki we pat habai dai bat ki jing jong konsumsi kalong ba bakabaar kalong ba kat banang mi kisnge ngi ai bagi kena ki banang bastad ki lanang bon Henry kaba pelapat long ba kajing mi jengi kena rong kasukut nak tang ha bangi start Henry ha bakut pengipuan nak sakariap Henry kaya ka bang aku ban mi kalong ban ong menta kalong ba nalor ba kila don abun ki kena ki bang start ho ngimla ban ai ban yarap di kam surkan Henry kaya kajing temu jonga kalong bangin ini tahu kita kilente gilat ban sna ke kam ke jam khanang bagi kena semla jong igi banang bastat kinyo ban yang halagi jong ikchan te
ngasngo ba kaneka arta lagi ya ka hapok badai hapok manifesto junga kalong gawe ka ba ong ba kata ka infrastructure exist ma ka bangin upgrade ya ka nakabaret ngin penhe susu ika kan degalai ka kalat yo kami cam juga bro but kan dai ro ka we ka fast priority ro ka ban long ka development mdai ta hapok konstituensi junga ndai ya ka sarkar ngan bu balong ba kan dai ka main priority ka ba ngahap ban bu mak sarkar bakan hap simi kan ka ba infrastructure exist ma bakin upgrade kan lai long ban upgrade yagi existing infrastructure example kum ka poultry farming ka badon hapo maurung keneng kat banang mi kisngeng bakan nang ring style nang ring steering dot haka jaka bakan nang kanang yar ndengi pat bakan nang ring steering dot kajing don jengga veterinary hamaur kenang rong idon kami ka bangin upgrade susu eka kenang ba namar kum bolong mentah hamaur kenang kila bon ma ki bro ki ba rai mah ya kiji kini kijing rei like masedot ha kiser ki belang mah ki bon ki bayar rei kata rei nak tahu jing don jaka sumar merat pak bombiang but te ka peklalong pat ken ya kai bakin do musim no bang sedang itu kam te nak kaling cungah ngan ai bangin hap upgrade ya karo but sakawiro habangin ai kam ka blok maur kenang hajing syang la don kam he ban upgrade ya ka nak blok syaka subdivision ro tang balong ngamla ban tip bangampat la ban tip pakalong hakanor kom ladengi la ban em ban upgrade ke blok pat syaka subdivision te ya kata ngas ngoba ladang apa ya ka buat buat nginang ya buat dia ka nginang ya long lada kadai bangin upgrade la kadai bangin pet la kadai bakalong ketang ka blok ro ngin hapet bat ba ai ba ki try jaka ki prasnong parathau ki badai syakathan juga morkon konsumsi he ki bala nang ki bala start ki bala kot kata kerdan ka banyerung banyetre hakum gini ki jai office hakum gini ka hakin ngene department ki badan hapo jong ka blok mor penang he kamot inla akin ban snalat chelte ke bakin yerung banyo kami jam ngasngau ban ai kublai ma nagaling jong chief minister badan brom jingi halor bawlan bo yo manung rem hapo maurung kenang nakamenta ban upgrade ya ka PHC maurung kenang syaka CHC te kaya ka bangadan ban ong pat halor ka jong ka PHC na ka PHC syaka CHC ka long ba yo ba kan sulong na tang ban su upgrade na gertiang kan te nakaling jong nga pan ngakwa ban bu sa kawilong ba nalor bang ila upgrade ka CHC ngin sa ai ba nang ne khmat kinang recruit su sige staff kan yegi staff yegi jingdon jegi manpower plus kinyo yaki machine kum ki x-ray machine kum ka ultrasound ka badai bolong ka we ki lat ki lente ki bolong emergency ka blangin ang baki pajba kinom dong kam su ban le sa niang ma haba ka don kuni x-ray ultrasound ki ECG ki bangi don kam ya ka ba hakaling ka emergency tenakaling sunga kemot appeal ro long ba ladang apoy ha ka bor kemot ngala ban appeal sa sarkar bakum kini ki ya bro khangi di ban bu hapo jong kani ka si ombangin si upgrade no tang ka gertiang klaim ka manpower klaim ka no katir ketar but plus ang ta kumbang nila sngo ba iba hak he dala ka jong ka lai dala jong he ila ong ba cancer kinsa bu kinsa penmino ya ka trauma center ba ka blood bank but kaya kani bro khat long nagaling jong nga he ngalong ngadap na jing sukmen but nga ai men sim ro ba ngan ai ka jing kersian ro ba la dalong ka bala kin pen kloy no susu bang kin le ikan mar kan ke le ka kam ka ba hakmat ya ka balok kam don kam ya ka ba kam long emergency ba khanang ba ki bro jong kisnong kin yo manirung yemi ki bapang ba stom kin yo man sa om ba kin lino sa ki sa kita ki ba kam sa sor ma ki ba kam he khanang ba namada gili sa tiya sor tang nakaban x-ray tang nakaban nile ultrasound ko muka jing ta kay hakayo kot marba kinong kedong bunsin kumbulong mentagi por ki duna ka jingmi ki duna ka jingyo ka kta ya kayo kot jong kay te lingba daga badon hapo snong kemot kan hirap ya kay ken ban penduna ka jinglot ma naka jika bangken lot san spa tangka ken lot no si spa tangka tetangi kate